sempat ngepiang subhabat aku beli pibaro iprok balong kinong support kinong kerjaan berat ba yo new channel jongi te topik ko bang ko aban le kini por ba klip mat ka ba menta kalong sepang ka story le ne ka jing su khana ka badan halandat ka weni ki jing ruai ka bang so tenat haban ruai ka kata kalong kon nembar jing ruai ka ba lai spa ru phuai ka bang ngila ban siam kot kum na ka kot jing ruai ka bala penmi da ka khasi jantia Presbyterian Assembly jong ka balang Presbyterian Hari India kajing ruai ka bakarteng kum kawa ba pernai ti suamnya ya seprang ya kani ka benta tungnya ngap suah kendiat ya kani kajing ruai kum kawa ba pernai long kajing suble ka ba jok lut baro karang sne janai penpanas sne nangkap man kesli janai penbanjeli silen terenti kini kajing ruai kalau kau ini kajing ruai ke ba ngot tenat sisa bat ke badon ru kubor ke barahem bat ke ba ai mensim kham tam ke bangai haba ngi sakri yo boleh bat ya kan kajing ruai unong tho ya kan kajing ruai ula sot ya ini kentin bat ula pensong nong rim ke balong kat kemna ka kitab kujong Isaya lenong ke ba arpan reu bat ke dekat ke balai ke ba pen pau kajing kular ke ba janai kujong boleh kham tam ki to baro ke ba sanya scam hau bat ke kitab jong Isaya kalau nak ba sop pra bat ke dekat ke bakat pra ke ba pen pau ya jing terang ke jong oblai bau udah kuat sya ban kerkui lagi jong gibril dak kata jing suk ke bajanai ke balong kum kawa ke bayai tuit haman ke por klip mat baro ha ke jing im ke jongi bat kum juru dari kitab jong Isaya kalau nak ban riu pen riu bat ke dekat ke ba khat ar ha ke ba oblai kular bat ai ta jing suk ke bajanai ke balong kum kawa ke batuit nak ke bentai kitu baro ke ba ap kami bat kiba kerman hau trai ya kan ke ruai badon ringkat bat khobor ke barhem ha hapo jongka la tho ya ka ndak weni sekri ke jong oblay kata ka Francis Ridley Havergal ong bala khaya ka khasong tarik udi sembar sedam sejar prospa lai penriu bat kelalong ka khun ke ban riu bat ke bakhadu jong weni pastor bakerteng pastor William Henry bat ke Jean Heads Harvargal ko balong ke kemi jongka balong bah kemi jongka kala klat no nagari pertai ha ke ba ka Francis kedang don tang ke ba khatwais nam karta bat ke jing klat no jo kemi jongka kala kata sibun bah ha ke be dai bat ke jing im jongka Francis Ridley Havergal bat kum juru long ba kala sya bat hikai hapo ke yeng mene sepang ke Bible bat sepang Yesus Kristus haduk bakal dan ya kerta ke bakat saus nem ha ke bakal yo ya kejing syai ke jing start ke bapura ha ke ya dai ke ketin ke jong oblay nang talong bakal pendap ke jing pulih jong kan ke school ha kerta ke bakal dan kan yo nem kerta ha ke bakal let ke wena ke school ke bapau nam ba hari Germany ke bakerteng ke Dusseldorf bat dai ne ke school ong bakal yo ya kata ke award ani khusnam ke bakrautam ha ke ba empat don menuru ikna iba pulih nang kata skur kiban yo kum kata ka award baka Francis Ridley kala yo balong ru bakalong ka weni ki kena ka ba don ya kata sap dan ke jing start ka ba kampala ha ka ba kalong ka ba tebet bahaban keren ya ketin Jerman bat ya ketin France bat kalong ru ka banang bahaban keren wat ya ketin Italy bat ha kapor ka bala don ha pedang jing pulih hapo ka risut sarlan laong ba ka Francis Ridley kelalong ke samla ke ba Tracy Tom haduk kata ha ke ba kelala ban pule ya ki babun ki benta khamtam ke biadai bat ke history jong kan yam Kristan bat kumju rolong ba kelalong ke beri ke ba Tracy Tom ha ke ba kelanang ban pule ban tho ya ki dak Greek bat ya ki dak Hebrew ki dak ha ke ba la tho ya ke Bible ala ngia phai ha baro ki benta jong jing im jong ka ni so thu ba ka Francis Ridley kelalong kat wei ni kisamna ke badap ne ke jing job ke jing im ku jongka henrei ke ke daw ke bala penlong ya ka bukan tho ya ke ni ke jing ruai tu mentangin ya pe ya ke ni ke jing ruai kum kawa ba pernai long ba ka Francis Ridley kala tho ya ka
Kalai terik menai numo bar jong kasnam sejar praspa nyo pusau ha Leamington Warwickshire jong kari England. Adin bah Francis Ridley kelawan pai na pori Switzerland ringkat bat ke bahayeng jong ka long ba kalai kenduk ya kata jing siam sim ke bakrau ka biadai bat ka sam ke bacis pa lai ke bakran sepang ke jing ai bat ke jing map ai ke jong ublai bat kumju ke bakran sepang ke jing it ke babam jukut ke jong ublai bat long ru bakala sngau de kum kata ka priu ke ba dap ke jing sngau lai dut ke jing im ke bakan jaman sim bat ke badap ke jing sngongu bom la syuk ban batai ya ke jing it bat ke jing ai ke ba na bom jukut ke jong ublai Henry hadin ketuk ni por bakalawan pai na po risut salan long ba ka Francis kala yo pang bat long ba kata ka jing pang jong ka kala long ka bajur haduk tata haduk bakam la syu wat tang ban ki na la ka jing thia bat bakat nang mi kisngi kemat jong ka nang ring swai nang ring sedot bat ke bahayeng ru kala isen ai bat sep ting na ka benta ka jing kot jing khia bat ka jing im ku jong ka Henry wat na preng kata ka jing pang ka besar khai ka balai kendu ka Francis Ridley long bakala siam ya kata jing suk ha ka men sim ke jong ka bat kala ong baka jing kwa jong ka long tang ka wei ban pendon burom ya ublai bat ai biki doktor bat kinos kin yo i ke burom ke jong ublai walah pedang kata ka por bakam yo sngau ke jing don ke jong ublai Henry long ba kali ai bat skam ki kular ke jong u bat kada ong ru dalelei nganam ino ya ublai bat haba ke bahayeng jong ka kila keli ka hatu kala kwa ban lek no sebenang kala jubab ya ki nda ka boong kata kamlong sepang kata ka jing yap Andre kalong sepang kata ka ba ublai lawan ban pik ya nga bat ngan yo i yo sim jong nga nda ka ba perkhat ba kata ka jing yap kamlong kata ka jing im ha ka ba kala rung sa ka beta ka ba dum jong jing im jong ka Andre nda ka bakala rung sa kata ka jing im ka ba kham pranai su ha ka bakala yeng ha khamat jong ka jing khang ka beneng bat dei ka ni ka jing ngai ka bas kham ku jong ka long ba ka Francis Ridley sa sin pat kala khi jot na kata ka jing pang jong ka bat kala yo pat ka jing kot ka jing khia adin bakala kot na kata ka jing sitom ka basar khai ka Francis Ridley kala tho ya ka ne ka jing ruai bat long ba haswa bakan tho ya ka no ka jing ruai ka Francis Ridley kada duai ya ublai unyalam nanti ya ka bat kum juru kada ai ya burom su na ka bentagi kam jong ka parok ka jing ruai kum kawa ba pernai ka pen phalang ya ka jing shania skam ka bajliu ka jong ka ha ka jing suk blai wat la padang kata ka jing yesem jong ka ya ka jing sitom ka basar khai ka Francis Ridley hawarga kala khlap no ha ka lai tarik jong ubnai jon kasnam sejar praspa nyop khandai bat ka bakham so phala ka long ba 10 minit suam kan khlap no long ba ha ka jing bom tip briu su jong ka kala ruai ya ka ni ka jing ruai jisu ngan sania hame ngan sania dala ka do nut baro te ka tung ila po su bakut jong ne khana yin sia siam pat ha ka wi ki video kublai sibon ni phi baro